baong baki khana ki bahapo khatlai snam bat iwe I khulung badang khatwei banai kin im hapdeng kilau ba lausan jong ke Amazon hari Colombia hadu South Ngi Henry kane kade ke baja shisha ha Colombia kari ke bahap ha South America ha ke ba ka Khlaw ba Amazon kapur lang syakate kari na ri Brazil ya kani ka jinglat im ke ba phalla lalap da kishipai balai wat ya kini ki khana ha ka sngi thoding menta ubnai kata ha ka khandai tarik kini ki khana kidei na breng ki henyongut ki brio ki balalat im na ka jinghap ka we ke eropleiñ ka baret ha ka shitarik ujamang araja aphaulai ha ka baka kmi jong kini ki khana ringkat upilot bat uwei pat ubahaying jong ki kilayap ha kani ka jinghap kani ka eropleiñ hapdeng ka Khlaw ka basyong da ki besen ki khnyang badon bi ndai ka badon ru ki so ki sambai ki balong ban bam kini ki khana kidei ilasi badang khatlai snam uteng badang khandai snam isolini san snam bat I Kristen badang khatwei banai hadien balapan kit yaki da kishipai syaka jaka sumar hanong ba Bogota ilasi ila thu ha ukpa ba kmi jongki kala im kumba sausngi hadien kani ka jinghap ke eropleiñ bat kini ki khana kilabam ya kijingbam kat bayo e na kani ka plane kan thop ya kijingbam balong kumu ata hadien baka kmi kala khlat no ya ka balalap da kishipai balet wat yaki hadien kumba artayo kini ki khana kilaya sakma hapdeng Khlaw bat andala lut ujingbam bayo na ka plane kilabam da kisok Khlaw kisambai balabatai bha da kakmi shua bakan khlat nangta kilashna da ki kenjaying barit da kislading bat kilayat nakawe ka jaka shakawe pat lingba ka jingyarap jong ki nongshong shnong jong ki shnong ki badan ha Khlaw Amazon kishipai kilalap yakini ki khana ki balarai kho bat ring terkhong namar ka jingbom biang kabam maria kandu yakini kishipai hadu South Ngi bakila im ha Khlaw kalesi kala ong athangan palat bat ime jongi ilayam kani ka khubor kalapan kendit bat penlingo ru ya ka perthei barok kawei ha ka ba ki babuan ki laong ba ka de shisha ka bor blei handai ha ka ju ka por ki laong ba kumnu ka jing hikai ki kmi ki pa bantip ya ki Khlaw ki betap bat ya ki jingbam ki badan hapo jongka ba kini ki khana ki lalat im hapdeng kani ka jing im jongki ha Khlaw I Kristen iladap shisnam ka arta bat kumjuru isolini iladap sansnam bat lalong kumba ki rakhe sngi kha hapdeng Khlaw